Kaseng channel si lembau General Secretary kam Publicity Secretary basan ke panong trau kelapankan mau biang hakapor bau champion sangma ubulang DSP berembat katukan ni kipulit kilapet no nakatat pulit bandrung dan dibantau ya ka generally negaliang kasanggal angba macam ni iba ka sarkar kan khot hajar ye kini kipulit yani ye kirang ba pulit jong ka sarkar kasanggal ang hatu kalung ka badai negaliang tu katat pulit man khot hajar ya president jong kanu kaseng haba ki katukan ngut ki khot jong kaseng ki punya so LED nandi kirong sa kaseng HNLC dala kamana jong hoi gila bandon ki khot jong ki seng bhalang ki ban ka jinga dei bat kaseng HNLC Rai kamot pat bau presiden lan ujelas ketine baru koi kaseng gedang keti baka HNLC uba sang ko panong traw ka ni korwa ul angru mana kalian kaseng HNLC kanum top ne lan satya da don kinu ki khot lari ki dei ki khot jo ki seng bhalang lan ki pressure group lani ki rushimat ki bapanya so bat kaseng HNLC kaseng kal ainuk sa yo ba tasan lengba ubam dan ti satya ha ka jeng thai bom IED hani ne kaleng ka sarkar kala kam yu kham ko digunu ki sakhi ki babyam kaseng kala angshu shu haba ki pulit ki kam yakni ki brio kham ki sakhi satar ki babyang kala ban kata shibun ya ka jumut ki jung perkhat jong kita ki pesakam kam juru kala ban kata ya ki bahiyeng ki bahasam hagani ka kerwo na kaleng jo kaseng kala nyau ya ki katu ka ni ki khap ha ka ba ki pulit kila kam ya ki khot ki basuba bagi de ki khot jo kaseng HNLC lemba kan ni ka jingkam ka jongki kalawan ra ya ka jingta ka bajur ya ki ba e ki ba thon ki jongki lani ya ki bahayi ki basam ha ka ba kala kamru ba kan ni ka jingkam patha jongki pulit ya ki khot ki basuba kalawan ra ya ka jingyap jong ka lok ka jong u namar ka jingpat jon lut ki dondu ki khap ha ka ba ki rishimat lani ki bahi fasam ki ta wadadu ka jumut ka jing perkhat ka jongki ru kaseng kala buru ka jengkeli ka ai ka banja ada ki pulit ki kam nani ki syukunno khamnong rem yaunu no ubade udkhal ani unong kamai jong ka yeng kasam ubasan ko patron traw lamba ka ni ka jemplai khopor ka ju bala pha langba jong ka email ula angru ba kaseng HNLC kala la ban pnir kaput kala haka bedei bagi syakam pathar jong ki khot jong kaseng nani ki bachu suba bagi dikit khot jong kaseng takabara bor ni penyap wat yaki bahayi ke basam jong kipul lani kita ki brio ki bagi ong kita ki police and farmers lani kita ki nok sentiat jong ki pulit han reina kaliang tu kaseng kanum le satya kumta khamna don ki saki satar ki babyang laong uba san kupan nong trao